Miet jong kani kesngi kalong naga gospel kat ko Marcos kalenong kaba arpo hado kadekhan kaba arpon rio ka gospel ka jong Marcos kalenong kaba pra kadekhat kaba arpo hado kaba arpon rio kibadon ye ka Bible ngobaban plien bagi badon ruaki yeng kisem plit ye tien ka jong oblay haga gospel Marcos kalenong kaba pra pada kadekhat kaba arpo hado kaba arpon rio lada don na peneng jong pi kibam don ye ka Bible haga ne gamien ngobaban shashkor bha ye ka tien ka jong oblay bashibet balashai haba pilet pai shlige jong ki yeng pinyo ban ken mau ban puli ye gene ki benta kaba oblay unang pen sngotu ye pi shosho nagabanda ka nigagtien ka jong oblay ken ka ay ka ba oblay ubo ay ka dono jonga ay ka nigamit jonga nigasngi ka long ken halor ka way ka topic lani ka way ka title lani ka kerteng ya ka ba oblay ubo ay ka dono bagata ka ba ngalabu kerteng ya ka jingyalap ka jonga ka long kata ka Bethsaida generation lani ka pateng benriu ka bangiyo I ay kinigisngi kom kita kinong Bethsaida ya ka bangala pensyong nong rim na kanigal nong ka pra haga gospel jong Marcos ka dekhat ka ba arpuar kanigal ka jingja ki para bat ki hinman ka balesila da pipuli ka tin ka joblay bon na preng jonging itip kanigal kamba ka ba jisu ule min mau boton haga daga shnong ka bala tip kerteng kom ka daga Bethsaida but haga don haga ni ka shnong uway ubriu ubala tip ya ka ta ka jinglong but ya ka jingpang ka ba udon bagadaga long ka jing matlah hagi kmat ke jong u but om tangata haba uni ubriu lawalam ya u show jisu ka Bible ke yetu yengi badai awu jisu ula kner badula kta uni ubriu uyo ye ka jing pynkhiah para benget kiba ihit ke jonga ngamtip kai ka oblay udaman kren ngamtip yano oblay un kren limba gani ka tien ka jong oblay ha gani ka met jong gani ka sngi ya ka bangala ai kerteng kata ka Bethsaida generation ka pateng benriu jongi ka balong tekom kita kinong Bethsaida kiba ka por ka bau jisu em arajar snem menshua para benget kiba ihit kani ka dei ka benta ka oblay ubu aga donut ngan puli ye ga dekhat ka ba arpuar bat ye ga dekhat ka ba arpulai ka balong ki lightly ki jing shisha ke ba oblay udon ban kren lingba ka ne ga dekhat arpuar hado arpun riu ka ba ningkong ka long ne ga dekhat ka ba arpuar kila wanru shabet saida ti kila walam hau ya uba matlah bat kila ya kerpat ya u ban kta ya u kada khot ka ba arpulai tang shitengan puli ti haba ulabat ka bamut ujisu ulabat yauta uba matla nagakti ulaya lamno ya ushabar jong kata gashnong para bat ki hinmen ke jonga ki para benget ki ba ien kai gini kada khot ka ba arpuar bat ka ba arpulai kai bat balai banga ong banga penyesriem ya gani ka pateng benriu jongi kom kata ka pateng benriu ka balong kinong Bethsaida para benget kiba ingin yoi hagani ged khot ka ba arpuar bat arpulai bat terngin sepuli ya gini ged khot baro pada ged khot ka ba arpuar ngin yoi ya koi ka jinglong jongu jisu shumut dur bangingi donlang hangta haga shnong Bethsaida pada baki briu ki tepau jisuan daki shnong daki bongut habaki bot ki wanlam ya ki bapang bat kerpang hagani ga janmien la ongken bala wanlam yo wayu briu uba don ya ga jing matlah nado ka kpo jang ka kmi baga Bible kam shimla yetu ka ei ka kerteng jang uni briu baga Bible kam shimla batai ba Marcos shimla batai manuken uta briu henrei la shietu ya ka ei ka balaja namar ka kham kordor ka kubor ka ba utrai ule ban ya ka ba ka kerteng ya jang uni briu ki parabat ki henmen ka dekat ka ba arpuar ngiyo iya ka jinglong ka jong jisu baga ka jinglong ka long haba ubriu ki walam yuni uba matlah laong ba uniken ukner ya laga jong gakti kaniken ka diga jinglong ka baga dekat ka ba arpuar ka yetu yengi haba ki lawalam yuni uba matlah
u jisu ula shim bat ula pediang ya u kata ke diga jinglong ka jong u jisu u le hadu ke diga kelipman lada manga bat mapi ngi wansha u kombangi ngi long ngi yo i haga gospel u Lukas kat kandai ke lenong ke dekat ke shipo u ong ye gini ke kentien ba u kun jong u brio u wansha ke diga bertai ya ka ban wat ken ya ke ta ke bala jano nang ta ong ke gospel u Lukas kat san ke lenong arpo ke dekat habang idang long la ya tu ya ka parshi siapa u kun sarong auria ukpa udang yang na ke jaga ke jong u haba u yo i ya lo jong u kun umpat yo i ya lo jong u kpa ka Bible ke ya tu yengi ba u ni ukpa ula mare lagi kti da ka ba pliar la ni ba pliet ya lagi jong kti ya ka ban kedop ya lo jong u kun kan ni ke di ke jinglong ka jong u trai jonga bat jong pi u ba hadu ke ni ka miet u khot ya nga bat ya pi compare la dingi don ya ka spa compare ngim don buram compare ngim don kanu ke jingem u blei chongi pet kerdan bagi ken mau kumno bau blei u ong yo sol haga de por bu dang dan u Samuel ko Samuel le yeto yo sol banganga pej yo brio ya ga donut ken badi ken ni ka jinglong ko ki para ba ki men ke chonga compare ka jingem jong pi ka long kumno compare pilale ayu menen compare pilale ayu men sham snem compare pilale ka pop ka kom gano kaba pipi not ban ong hakmat oblei and I try ong nga pediang ye pi komba ngangalong ban ngam yo iti hang ni ban ngim yo I ha ka Bible haba oblei u jisu obawan ra ye ki brio keli jingkeli shibon obang ni brio day way uan nang no udon kam ayu ni tip ye ka jinglong jang try ba yo I ye ka donut ka jang brio Au brio udon kam ya u. Mereka aikin kini kata bedside generation para bengit kiba iyan. Kani kadi gawai kabangiyo ihang ni. Kasnong bedside kalong kawai ni kasnong kiba pau namba hagal kisnem kiba jisu dang imbalay. Laingot na kisenran jong u kiday nagani kasnong u Philip u Andrew baru Petros. Katuga kamba kababaro ki gospel ngiyoi balabsa ya ki saw hajar labsa ya ki san hajar ya ki san teligi puhu badagi arteligi dokha baga dairu kab snong kabam nget yo blai dei kani ken habau trai ulak nehri laga jonggakti hendrika diga pateng benriu kabak kentaj bat kabapet nau trai ken baga diga snong kabam ngej yung nong panim ki para bangej kiba iyan kani kadiga jog kabam mga bat mapi dalaga jong ki kmat kat kanday snem menshua ngajukan mau habang apet ye kadaga website Shalong Revival kabagatu kan narrator lani kita ki nongwat jingtim ki ong ye kadaga kintin dagaktin parengan bu kombakaong as an honest researcher I cannot deny we cannot deny ngimlaban len ya ka presence ka jong oblay bau ya hapneng ki balang ngila witness talaga jong ki kman haka snong shalong ka jongi ki balang ka jongi ngila yoi talaga jong ki kman ya ki kamba ka jong utray still kakanday snem galayan ngilong kumjua kamday mo kum kaniga pateng benriu hapo bedside kamday mo kum ka snong hapo bedside kila yoi yaki kamba ke jang utray but the impossible turn to be possible kita ki bamla banlong ki urlong hakmat utray henry kim kongo yu jisu lani kim pediang walau jisu yang ban kenir bandamar kata gadau ke dekat kabar pulai ti habakil ulabat ya nakakti utawa matlah ulay alam no yaki syaba jong kadagasnong sumudur baudon hangni utawa matlah habalawalam yu jisu kini brio kalawalam yu akmat jong utray bat kensan utray uni matlah yoi tip nama matlah kadum ulay sngow don babat nagagti ka jong sumudur uyalam no syabar jong kadagasnong light kra
Pitrai ka ai ka bancha ka Bible kong hang ni kam ya thu bau ni u brio u question yo jisu men yalam yang ashai u klemong kom ta ka dei ka ta ken ka problem jong ka jok ka bangingim ngi bon palan ke jingkeli yo blai balai trai ka jakum ni balai trai ngalong kum ni Ublay uwat ya kapating benriu. Kabong I will trust him no matter what the cost. Kamaja kat bagaja. Kamalong jis babalong. Pilong mo kumta gani gambid. Wala na kaja kay ka jingim jonga. Ngan shanya ayo try. Kogi parlok samla ki jonga. Hapadeng jong ka jing do kam, hapadeng jong ka jing do jing kermen, syai ka laway ka jong pi nuot manong, habaw try ubat na kagti jong pi, no question us. Pinuot manong ya ka nagakitin. Upolwang ay ka shiti ka baar siyo Timothy iway ar kadar. Ngalay ito yotay. Nga siya ay ginigijing siya baro. I endure suffering balay. Ngalay ito yung nong panim. But nga tib. Bau nom penlerah niya nga. Ngapet ya kaktihin ka jang ublay. Haga kitab. Genesis kalanong kabar puar. Ngaken mau. Yo Abraham. Udantang yo wayukon. Baka simpor. Dakin yo po prabos nembao niyo ilaw jang ukon. Padublay wang ko Abraham. Adon kam yo tu kun ban kenyan ho. No second thought. Ngam don da ka way pad. Bangan keli jingkeli yo blay. Ya kun ngan lek. Ublay utib. Nagabenta jong. Ngadon ukun uba arsnem nyaw banay. Para bangay kibi shumot nga perkad. Ba ublay unong hap kenyan ho ya lahu jogukun. Pitaray ngam keli jingkeli. Nga perkat hikichat ki jong Abraham. Bawang terai dengan buat bet yami. Jakat baca longkat balang. Dengan buat yami. Parabat mi iet ki jong ngau terai. Kan ni kan kedekhat ka baar bat ka baar arpu ar bat arpu lai. Bangaong ya ka kan ni ka bedside generation. Kan ni ka jok ka bab ngitang syumat ya ki jing ngibon ke jingkeli yo blay bat ngi pet no ngaken mau ya kawai ke jingiathuh khana ke bangayo ban puli ya kawai ke kon balong ha kata ke jingiathuh khana kadan kawai ke brio kam don yel ki khun kikti bara bakala duai tayam pada kata ke jing duai ke jongka kong ablay jonga kalong mo ka babakla ya nga bangan pan nami ya ki khun na bangaken mau ya ka hagar kala yama kmat jong me kala demba kala ong ko kenran to ai si ya nga yo kun badai hang ta ko kenrat ka bangaru ngangej ba memenai long ba kala yo ya ga jing pos niu pada ka ga jing pos niu ublay ulakerku ya ga singkai ga jongka ba kala jaken habagi snem kala nang ya kala yo lo jong ukun barola ya ukun ar ba lai snem ka gerta badadien kat tu kat ni por long Bagata jingiathuh khana kayathuh bau niu kun ula yo ya gawi ga jing shitom bagata ga jing shitom kala ja hakikman bad ula matlah no balong kala ya ka snem khat riu khat nyu snem hadien kata ga jingja balong kala donru ya ki wei ki kun nadien ki para ki jong uta balong bagi de ki kun shinrang bagi kun kentai Henry long bang na do bala ja kani ga jingja bakani ga briu kala yo I yo lo jong kun ba lapang wala shitom kam tre shu ban kiu shiga yang mani nama kong ngamla ban pediang ti kumno ba kun jonga upang ba shitom hadokat ni balong kan kata ga jingiathuh khana bagayathuh hadien kan riu kan nyosnem kala don kata ga jing sumar Kabah ka start science mentalong. Bayi kini ki kmat, kiba mensyua, kiba yoi baladala ban sumar, ban le ya ka operation, long balala ban penyoi, lani ban penklaimpat ya kita, bakila keman kada ka yeng, bakala jakeng, hagada ka pon, kabala le ya ka jing, kini ka operation, la le ya ka jing put, lani ka surgery. Bagada ka jing yathuh khana ka ongkeng. Bau niu kun ulas dang ban yoi ya lagi jing ki kman.
Pada bala pelit ya kan jing sop na kman ong kata jingiathuh khana ulapet ya jakamon ba syagadiang ba ula yo ya kawi ka brio ka ba yang hajan bagala yam bagala ula ong ya kan kentien pide imei jonga mo balong bagata kala penshisha ba kun ula yo bagata ka yeng kala don ken ka jing kman kala don kata ka jing kman ngau ba bada ka sonde ka babut kila let ka jing seng ka badon ka yeng mani hajan jong kata ka yeng ka snong ka bagisa bad marsen poi ha ka yeng mani laong bau tau shinrang ukun uba mental la khat prasnem ka gerta usuyam nado barung hado bami tre banen kami kala lingo ukpa ula lingo kita gi para ki jong u kala lingo balai iba jongi balai kon lekali piam tie bagani ukon ula juba badulong ko mei jonga balai tie pim shim layalam yanga shegaduga jangka namar hangtu kabanga ngalej menne ngayo ite yo wai ubriu baga kerteng ga jongu kalongu jisu badai uni ubriu haga por kabanga ngadang matlah ki briu ki parlok ki thap yang anak kli ki leben yanga ki ong to yatho manu bala bathap kli yame ban men miet haga por kabanga ngatia men mien deung ni ken oba pen en yanga uba kedop yanga balai mai pim jialam yanga la khat prasnem ngaladon pim jialam yanga syukur jaka kablong ka yeng ka bakentang ka jong blai para bangai ki ba ien kan ni kan kadi kata ka pateng ben riu abang imat ya ka jing syam ka jing im aga jing shisha haba blai u yalam yengi aga jing shisha bangin shanya pura hau henrengi bun ke jingkylla bagadan kapor kabangim treasure ya gaban syakri ban ya gabajing mani jongi yo blai ka jingkylla kalong jonga hakane kamin hang nupi don hakane kamit ki para barkin men u blai ula pen pau te yapi ula sakhi ka prathai kalayo ki bom ngai ki acknowledge ki menjur bau jisu jongi kristan ulong ubashisha and we hakane kamit pi don hang no pi hap mo hakaken hun ka bagyong kita ka bedside generation lane ka pateng ben riu ka balong take klem ya per but kita kinong bedside ka baar kada khot ka baar pulai ki benta ki ba khat du ha gadu khot kada khot ka baar pusan dei hang ni ken ka ba ka ja ka kamba ka bau jisu ule para bengai ki ba i ka tien ka jong blai kong kada khat ka baar pulai bat ulabu ya ki ti ha u ulai ong meyo a haba ulakmien ula ong ken ngayo ngan puli biang ya ketiga benta ka baar pulai ula ya lamno ya u shabar kadaga snong bat haba ulabia kapamodu jisu ulabia hakikmat jong uni uba matlah bat ulabu ya laki kti ha u ula keli ya u meyo a haba ula kmiti ula ong ngayo ki brio kom ki dieng baki kiyan kada khat ka baar busan ka ong hadien kata ula bopat ya laki kti hakikmat jong u bat ula pen kmit ya u ti ula pen bhapat ya u bat ula yo shinna ya ki baro para bengai ki ba ki jonga ka ka kubor ka bari ka bau jisu ubu hangni hakini ki dekat arpulai arbusau arbusan ken ngiyo ha ka dekat ka ba arpulai kat bau niu briu udang wan baru trai ula yalam shabar jong ka snong bedside u jisu ka ba ula le ula bia ka ba mod kan ko ombia ka jong ula bia hau niu briu hakikmat ki jong ngala duai ngong ko trai ka kubor memod ayu haba mele yakini kadon artli ki henman bagi para ke jonga ka bakani ka khot ka ba arpulai ka yathu yengi lada pipet ya ka tradition lada pipet ya ka jinget jong ke ju ka ong kumni baka bor jong ke jing pynkhiah lada ka don ken haka umbia jong ukun ningkong laong bagi jiu kingej bakani ka umbia ka jong ukun ningkong ka don ya ka bor jong ka jing pynkhiah bat mangi jule ya kani haba ot katari laningi bakla ka baningkong ngilet halaga jong ka shintur bangi snautu baka don hangta ka ka balaban yarap yengi kam dei tanggata
hagan ni ka umbia ka jongi hagak tien pareng ki ong ka don kata ka DNA lani ki ong kata ka deoxyribonucleic acid kani ki para bengai ki kata ka DNA ka dai kata ka blueprint lani ka instruction kadai ka blueprint lani ka instruction ngan sim ya genuksa shumut manga ngade ban long ubri ubali lani ubayong hakpo jangga kemi kadai ka ni ka DNA ka ba decide ya kata kadai ka DNA ka ba decide ya ubriu baki kmat kini ki jerngam lani ki bayong ba ubriu ni ba jerong lani ubalingkon mangutrai haba me bia ya kini ka ombia balai ken ka jingmot ka balong kumno baru belai kan ni kedega kubor ka bawang ken ngad long manga ukun ningkong ngadai manga usok ningkong baru ukun ningkong badam don manu ong ka kitab ki kam ki apostol kala nang basau khalar badam don manu lani hangno ka bapinyo ye ka jimpenem ka balong ha ka kerteng dei tang ha ka kerteng ka jongu jisu para bengai ki ba ien ladang keren syabang ka DNA kadai ladaki kwa bantip ngawan na ay katmay jonga kadai nang ay ken shim yaw kenja ken pat bat ken le ya ka shentur jonga badai hangta ladaki lasdang bantris ya kata ka family tree ka jonga nang nu ngawan bakin lap bangitip balaong bau kasih jongi uwan kain nakita Cambodia migrate shadow shani bagay lap deh bagi tes ya ke DNA ke jauh kasih banyak compare lembat kiwai nang nu uwan para bengai kibaien kani kadai kabaken jado henry utrai udon kabaken jaman siem baruang dei manga ukun ningkong uban penem ya pi dai manga kata kalinti kabangangan ngan penem bangan pynkhiah ya pi barom dai tanggata dai mangaru katenrai jongki ki baro bat kani kedega kubor balada ublei baki briu ki tes ya pi banwat ya ka DNA nangnu katenrai pi dai ka bamut kintip ba pi dai katenrai nau jisu Kristus pi dai ki Kristan ngi kam ya ledi bangi dai ki Kristan ngi bot yu trai pada bau jisu labia ngi di bandon ya ka DNA balada ka perthai ka kwa ban pej yung ni Rev.R.b.marpna uday na ay ngade man long ka temay bakasos ka jonga ngade man long jong jisu Kristus ngam day ban long jong gani ka perthai balay banga ong gani ka Bethsaida generation nyo pon riu pasen na ki Kristan hang ni hakari jongi ngi day ki Kristan haka kitab ki kam ki apostol ladeng ipeng agalanong gabe katnyo gade kat gaban riu don tang arngot ki briu upo baru silas bagasnong Thessaloni gasnong Listra gasnong Iconium gasnong Philippi bat kiwai hagada gapor kiong ki ni arngot kilapen kala kongpong ya gabertai para bengai kibaien lada gabertai kates ya pi bat ya nga ngidei nangno ka DNA jongno anlam pidei jong gabertai na pidei jong jisu kadi hangni ka banga pat ka donot ka banga ngayam pada banga keli ya ka jingkylla shano kita ki balang Ephesus shano kita ki balang Smyrna shano kita ki balang Pergamos shano kita ki nyau teli ki balang ki bakrau juga spasnem ka beningkong shano ki balang ke jogi ya ki diski shano ka balang ki dagi bae sisba prabhusnam ngilayo shano ngi dai jong note para bangai ki bae apat ko dono da banga perkat ya gani lada ka perthai ka kwa bantip ya ka sos badi ka thmei jong pi kan lapi dai ki banang note haba ka swipe ya gani ka shentor kan lapi dai ki banang note haba nga pai ka diang bat shakman ayo ki para bangai ki bae baka met ka jong utrai ngi le kai badu blai padi kan ni ken ka ba ka ba ar pulai
Bagi dekat kabar usaha kong. Pada dien kani ongud jisu. Habau labu yala kekti hau tau brio. Ogo brio meyo iyo. Wong ayo iti bagi brio kiat kemudian. Ngakeli hang ni ngong kumnu brio bang matlah. Untip bau dieng ulong kumta. How does a blind man knows what a tree looks like? Yang ni ke jingmayan kabalong supernatural. Kabau jisu open pau yo niu brio something kabalong spiritual. Kai kabalong kabak kenjaman sim kabamut bahwa ki brio jonga kila yo ya ke dia ni minta ngalabia hami ko matlah minta memdei show jonga bertai mela yo ya ke dia ni ke jonga melong jonga. Badai hang ni ken kada ngangap ni yami ya ke jingmayan mede ban yat ban long kemudian. Lada pipuli ke sam ke beningkong ke dekat ke beningkong ke baar ke balai ngiyoi hang tu baga Bible ke yathu yengi. Ti on long kemudian balatung harut ki waum obasai yalaga jengki so halaga ayom bat halaga jengki selaru kanom telorno bat ka ei ka bau le kon man pa. Kani kadi kabaga Bible kong habaga keren syabang udieng kamot ye ki lai teli ki ei kabamot ko ki para ki jonga hangno ka nongkren ke jong pipidon pilasu tiet ne em how tres pilasu tiet ne em how try mdei tangkata ka nongkren jong pila penyeng ne em haga ding pna ke jong jisu mdei tangkata pila pen scam ru ne em ye ka nongkren ke jong kabalang hau Kristen. Pengaken mau ye kini kentihen ke bau Jisu ang. Aga gospel ke jong Matias kalenang kabar pulai. Kedekan kabalai punyo. Ko Jerusalem ngakuat ban kedup ye pi. Henry pi kentak ken yenga. Kumbaga kemi jong kesiar. Ka kedup ye lagi jong kikun. Ngaru ken ngakuat ban kedup ye pi. Ong aktiin ke jong belai ladengi pulih. Aga shiti ke baar jong upol shiti ke beningkong jong upol shiki korin kan riu ke lenong kat lai ke dekan. To da syarai pi to da yang scam. Aga jingai to da leshlor ye ladi. Pi kum ki rang ba to da penklan ba ye ladi. Hatu ki para bengai ki ba ihet ke jonga. Hatu ngilong ne em kum ni. Hatu ngilapen scam ne em ya ki snar jong ka jinglong jing em jongi nan ngila su tiet ne em ya ka jing em jongi hau kris ngila yeng ne em ha ka nongkren ka jong utrai ngilapen scam ne em ya ladi ya ka jing ya dai ka jongi badu belai badai tang hang ta bau jisu ang bangayo i ya pi ba pilong kemudian lada kawan ka leher ba lada wan ka eryong anam ratsyo ia pi lanoru ki parabat ki hinmen ki jonga ke besngausi ka Bible ke yathu yengi hagalenong ka balai ke dekat ka beningkong jong ka kitab jing pen pau kong ken ye gini ki kentien nga itu ye ke jingle jong pa bapa don ye ke kerteng ka baim Henry palong ken ka bayam ki para bengai ki ba ien ngi donti ya ka kerteng ka ba mano bam tip syapang ka kasih jantia ka balang presbyterian ga jongi ngi menor ngi judon ya ka bor Henry kat nang mi kisngi nganut banong ya kani baga berthai kamburam syu yengi om namar bagam tieng yu trai jongi Henry kayo i bangi dei ki banang no para bengai ki ba ien Pitarai kata ka festival ki baja hakini ki jian miet hakini ki sngi pitarai ka dei ka aksiden pitarai ka dei ka aksiden la ne ka shu jaring kan banga kwa ban yathu ya pi hakini ka min kani ka peace festival bagi ta ki cherry blossom bat ki wei ki festival ki ja nangru hakum kini ki sngi balai kadon tang namar ka wei ka daw bagi ta ka long bau blai chonga ba jongpi u ai hangi ya ka mon light lut ya ka bangingin jiet where is your loyalty hakini ka min ka donut jongpi ka don hangno pi don hakaliang jongno parabat ki hinmen jadi kini ke bau play wong leng bah kini ke dekat ke baar pusau baar pusan ken pada ke dekat ke baar pusan wong
Hadin baula pynkhiah yo brio. Kamdei ka bakidon ki baong bau belai u jisu u pynkhiah tang shiteng lani klem khiah ba. Ka jing pynkhiah ka de khot ka bar bu sao ka ba u bu u pynkhiah ya ka bagen jaman siam u pen I ya pi bat ya nga. Kumno ba mangi ki balamat ya ka DNA ka jong utrai kumno ngi dei banem ha ka bai dei bat ka bagen jaman siam bat kata kami ka ba syabat ka pau ngi dei ki banang no bat ha ka de khot ka ba arpusan dei hang ni wong ngaladep bandil ngaladep ban le ya ka ai ban pynkhiah ya ka man siam ya jing matlah ka jong uniu brio om dei tang ka jing matlah ka bagen jado ka jing matlah ka bagen jaman siam ba dei hang ni ken ngaladep ban pynkhiah yo ya ka baken jaman sim menta ngan pynkhiah ru ya ka baken jado pagdekat ka bar pusan kong bau jisu labu ya lagi jong kiti halor ka khmat ka jong u bat u ken ula yok ya para bangai ki ba ien noong nadu menne balai ken ya kan ni kapateng ben rio Bethsaida the Bethsaida generation. Siya iti kita ki balang ki ba im. Siya mapi ki ba mat ya ka revival. Siya ki long ying long sem jongi. Siya kita ki briu ki baong ha ka snem arajan riu ngati ladang ka ban yapru na ka bandau try kamlelete. Ngamat siya leran, ngamat siya sempat kamlelei. Dengan put ya siya do ka bakon. Henry kalayat kat kendai senam. Hakabangi yo ikan kumba kalong. Ye ke jinglong mensim jangka balang ke jungi. Ngajuong ye kan ni. Haka ke jibi assembly kabala leh ladang ikan top lang ye ke riboy sinon. Pralaksan pongot ngidon. Lai tali ke sinon ke jungi haka ke jibi assembly. Bagaway ke sinon riboy ladang ikan ngidon pralaksan pongot. Onga Bible lada pipet aga gospel Matias arbusan arbun riuru kelenong iyoi. Oh jisu keren syapang ki sangut kita isoti ki bastan. Sangut ti ki babien. Lada ngile daga ni ke jingkhot. Saulang arbusan hajar kababon ngin lajem. Saulak arbusan hajar kinum lajem. Lada ngipet ya ke jok ban pet ya ke jinglong bensim. Tip silak ngilajem naem. Tip ki para bat ken men. Baka ni ka krisis haduk ni. Kabangiyo I. Baka jinglong Kristan. Kala syulong tang kabangi syua pendap rukam. Baka mdon ken ka jingiathuh ka marmet badu jisu. Kabangi ni kren syapang ka bakin jaman sim. Katalay nginam lah ban ye kren. Ki para bat ki men ke jonga. Kada khat ka bar pun rio. Kabakat do ha kani gamit jang kani gesngi. Ngiyo iyo jisu hadin. Baula de bandil bat uneu brio. Naduk ketu kaban kong. Ngakenerti pidei ki brio ki bam tre ya gaban paidin syanga. Ngala iya pi ngakwa ban kedop ya pi kumbaga siar ka kedop ti ya lagi jugi kon. Henry pi kentaj ya nga. Wei nong ruai ong itu ki kentien. Ngan nomla ban ngau tu. I will never know how much it costs. Nganom laban ngau tu ya ka jing yap ba ya ka dor ka bau try u ai ban yap halor jong ka ting pena. Habau kner ya lagi jong ka ting akan mau yu kun sarong auria. Akan mau ya ka to ka benta ka bau kpa ule. Banong kele shemsi ya ka to ka jankop. Kadika jankop ka ba koridor tam. Hanga badangi baru kun sarong auria uyo eite. Henry hau belai ubaai. Uhaban ya pelihi ya lau jong ukun. Pilaban mudur. Halor jong geding pena. Haka kordet. Haka jingdum. Kabaka pertai kadum. Haka kordet ka jong ukun jong u jisu Kris. Haka bakum kada gapor. Ukpa upai da keling kedong. Yalau jong ukun. Ngajum mudur. Pi ki kme ki kpa ki badan ya lagi jong ikun. Pi ki hinmen bagi para ki badan ya ki hinmen bagi para ki jong pi. Para ka por ka bakum ka jing kordet ka jing pang ka jing shitom ka baki kun ki mat.
pin yaki daga jingi om dei ba pin lek don kam la le shim dawai jin det da yap rum le namar namla le yesho kata kadiga jah halor gading pna bau pa upat ka donon ngamla ban pet yalo jong ukon tang nakadaw ban penim yanga ubakren ban penim yangi blai wam go kon engan kner yala ga jong gakti halor gading pna te balai hado kan ka miet kan ngidang pen yala ga jong ga donon balai hado kan ka jan miet ka bamenta ngidang bon ki jingkylla yo blai ngim not ban kabrep ban utrai ngan bod yami kat shaba mi yalam haga por bau blai ukot yo Abraham uang Abraham no yaki kmekik pa lumlang yaki kon kikti kelet shaga jaka kabangan sapen yami uklemai destination uklemai shano bau lej uang shuyeng pinot ban yeng haga negamien Banongan shanya ko try ngam yo I kani galenti ngai kulumar kani galenti hendrai ngan yang ngan mare shagajak jong dingna ga jong me namar ngatip but I will trust you with everything that I have ublay ula penleran si ya pi hado kani gamen kai ka ba ublay ule ya ka ba pi pin dom yo ya ka ba fi pin feel la ni ublay ula feel ya pi ublay umpat chima feel ka way ka moment na jingim jong yubreo para bangai kibain ublay wang ngalabya haw ni ukon ula aya pi ya ka DNA ka belong ka jingim bakatan rai hatu ka perthai ha bakat test ya pi ka pet ya pi dai nang no ka thamai pi dai na em jong jisu Christ ha ka jok ka bangingi em ngila pendera nyu blai namang ngilele mon palan kedekot kabar pun riu angut rai habau lai lam yu nang tai nabar ban mi shek snong nabar ban mi nang ka snong bedside dan shabar kedekot kabar pun riu ang wat lai shu shu kedu snong wat lai shu shu ke jing bom ngai ngala IT ya ke DNA hame ngala keren ngala kener ti ko mengalong saka aipan Ezekiel kal nong khat pra ar phulai ngamon ti bagawi ka siam kan jotno ngakwa te babaro kin kala ka bamon compare pidai ki banang no compare pidon kerdan compare pimdon kerdan compare pidai uban nang no ken mau utrai uyap na gabenta jongpi anam dan governor anam dan prime minister ubalaban yap na gabenta jonga na gabenta jongpi Eru news im jogis im baru try jogi try. Men hagaba pi dang long gi bapom. Men haba uni uba kren udang long uba pom. Chris ula yap ya pli. Beka Bible ko ong hang ni ke dekat ke bar pun rio. Lek pai shye. Bat ula pa yu. Shalayeng uda ong. Bat rung satya. Syakatu kesnang. Kanongon na breng jong pi ha kani gamien ngalayat sakma bat me ko trai ki donti ki ai ha ka jing im ka jonga ka bangang ngalale ka jing matlah ka bagan jaman siem ngaladon ngam ya pher than bat ki wai kaktien ka banga kren ki kam ki bangale ngam ya pher bat ka berthai ngakan mau ya kawai ka jingiathuh khana long badan utau brio ubatem ya ka violent ula perform ha kawai ka concert ula perform pakka palan babaro ki bawan kilatap ti uni ubrio yam ulenyar wang balai ki brio kilakali mela perform beyond excellence balai mayam wang mga pet yo pat ba udan way ubriu hang ne kman utau briu usyong uklem yeng uklem tap kti baru tau briu udai unong hikai jonga para bangai kibahen ngayam namar compare ka perthai ka acknowledge yanga ladau ni unong hikai unong yalam jonga omong well done my child
Para bangit ke bayi haga jingim jong pi kumu Kristan. La datang uwei utap ti ya pi kam labiang. Kampir ka bertei ka ino ya pi pin yaj banu trai pin long marwei. Utap ti ne mutrai habau blai upej wong yu pol. Galatiang iwei shipau. Yan upol me pen bor haga ne gamin. Para bangit ke bayi la da ka bertei ka isi ya pi. La daw tahi ubala iyaj ubala IT halaga jangga jingim wong yapi ngas ngobha kun kam labiang mo kata namar kata hagan gamin kalat kadang peli na gaban jongi kanungot na preng jong pi pinong pastor ngadon kamban mare asya kejat juga tim ngadai kita ke bedside generation namar kani lingkrang gayeng gasam namarkan i kaling kerang ke jingim ke jonga bat ngamla ban saki utrai pinot ban yeng naga jaga syong ban mare arbusan snem mensyua ngalayeng ngalam mare nganggo trai bat ya ben ubrio umat ya keren ben ubrio kam lelai balai tang mami te bangadon kam hakene gamit te tang jisu te bangadon kam Om dan bala ban penhon yang di tamu trai jonga. Dai ne mutrai uba pipi don kam magani gambian. La da pidon kam. Kadon kalat na kabantan jongi. Agani gambian jongani gesi. Ini gesin kabaning kong dia kabangan pat. Kanungot na preng jong pi hagani kapon. Ublay ula kren ya pi. Ada ublay ulat keren ya pi yang naga jaga syong wan yang hang ni mare naga jaga syong ki para bat kihin man penong ya pi wat nom lerai namar kani kadi kawai bat kalat kelenti tang kani ya ka bapila manong trai ngalong serious bat mi hagani kami jong kani kanungon na pleng jong pi pinot ban yang hagani ka pohon Kadang try ngadon kam. Ali syakmat ublem berku ya pi dari Tuhan. Ni naga jaga syong ga jong pi. Ngin raya gani ga jing raya naga sur juga jing raya. Blem berku ya pi boma. Ali wan sini syakmat. Di counselor ngakwa pinwan lang ban yang lang hang ni arlay ngot. Menyarap lem ya gani ki parah ki bawan syakmat. Ali misi naga jaga syong ga jong pi. Yang banuhan ban mare jaga chat jaga dim naga jong utrai. Ublay udang up na kabantan jong pi. Ublay udang up hagani gamit na kabantan jong pi. Padu ublay wang ko kun ngakwati ban pentamay ya pi. Pim kwa mo ban mare ban yeng hagani gamit jong gani gasi. Lada piwan ublay un gerku ya pi. Jisu Ya ka mensim jonga Ashwa bangin rai ya kedekot kabalai bat kabasau ki para bangin ki bayet ki parlok samla ki thai bat shimran pi ki badan surok ru ngakran yo pi pila bandai ki banaka diang jonga sekamon jonga Alisi mare sekejat juga dim pernah ke jemutrar. Ublay wiyete ya pi. Kuati papi bin jatno bagani ka bertay. Dai namar ka daga na uong yaw ni ubriyo. Lay paisi siyeng. Kabamut bau don ubaam. Ubayeng nagkakerdom ubayam men setiap bat men men. Jisu uyeng badong ko kon lano kay baki kinwan ban IT hila ka jong jingim ki para bat ki hinmen ka jonga menne ha ka basdang malaong ngiem hagisngi ki bakaddo ngi bagi jing pendam ka jing tho nagaktin ka jong oblay la pendam balay pan Bai kum bapen slemti ya ke jing rong no, bade ke jing wan shau ke jong nong penim ya kita gi bangai.
Paul utho syiki Hebrew aglanong ga bakandai. Bakasnam ka jong utray. Ka kamyam kamjam. Ka ut kamjam. Banya kasnam ka jong Abel. Utray uyasan. Kukpa. Ngalayapte halor gading pna. Kasnam jong mi, kasnam jonga kalami. Ban penim ken yo brio. Hatu kasnam jonga kan syumi. Kum tu mo ladaki kul jong me ablay memayang ailat yaki. Kan syumi kai mo kasnam. Bagi brio ki ba metau yaki hakador jong ki jong mehi ban mela persan mensim yaki. Tukin late mo siya ka jingkhot baga jingyam. Na baka Bible kom. Baw mensihim jong oblay unam yale jiw nombat ka do. Halor jong ka ding pna don arngon. Uway siya ka diyang bat uway siya ka mon. Uba siya ka mon uyo ya ka jing panim bat uba siya ka diyang uklemyo nga jukli balay ko try. Medai ublay uba iay, ublay uba kraw. Henry balay memong lem, kumbaong yung tu uba kamon, bamentakas ngi menyo ya gajimban em. Ublay wang, kadi kamonti ka ba pipijin. Utaw badan halor kading pna ujin. Mahbiya nga ko try. Nga don hok banyo ya gani. Para bangay kiba iay uba siya kadyang. Ula kentanya. Hatu pinlong mo mapi hagadaga kinhon. Kiba kentaj hagani gamit. Ngala kaliman ne haay ka loyalty ka jumpi. Hangno ka dono jumpi ka don hagani gamit. Lada piyong ako abandan balutray yang ban mare siya kajat jaga ding puna ka jumutray. Kadang dan kalad ublay dang ap yapi. Kwa bagani gamit kan let siya kibam jukot lada pi pimday ka jingthaw kiba tamay. Ngin rai ya ka jing rai ka balay bat ka basaw bat ya ka khoros ngan sakot ya ka bakaddo hagani kamit kada khot ka sien ka bakaddo kabangan ay lahat ya pi na makapor kalanang yahit ngin haburom ru ya kapor ngakren ru ya pi kibapet naga YouTube ba naga online ladaw blay ula kren ya pi ada magi khosiu ya makmat jongutrai yathu yapi yathu hau kumba pipi long uniu ba matlah uan kumba long te utrai keli pidai ki banang no pidon kerdan ayu unum keli upaya ka donot chong pite lada pidon kam yu trai hangno ka ba pidon tapi ya ngap yang ileng baga kali pi ngap leng ba ki bor ki kor hangno ka ba pidon yang harut shipang damagi khosi banyam makmat jong trai bapan baik ya lagi jom gajingim padang trai kumbangalom ngawana kmat jom me hagani gamin para bangait kiba iyan kim tre mo ki parlok samla kin men bagi para pem dan kam mo yo jisu pem yos ngau mo yo jisu hagani gamit kabokren Kun ngatiat ti ga jingkhang juga donut jong pi nganum le kombale ka perthei la kalong ki sipai ki pulut kin kenjat daga jing daga gejat daga bor ban rung syapo ngatiat daga jingkhang juga donut pinong hooj na em yang ada kami kata ka digarai ka jong pi ngini rwai ka dekhat ka basaw baga koras ngini yang lang baro ha kani kami pada dian kaningan kerpahat ibu stor jongi ibu stor konvel inbo jing doai lingkot naga bentah kini ki para ki jongi ki kuhon juga balang ki bala IT bat ki bala kelak ke bambon ibu storu in sapelat yang inang ni daga jing kerku penwai ngin yang lang baro ngin ruai ke dekat ke besaw bagai koros ki para bat ki hinmen ali idang ab yapi lada dang don Pio iya ki parlok ki jompi ki bayang hajan Tada pitip baki ki kwa ong ye ki Pi kwa ngan lech syekmat bat pi Keren ye kata ki para bat ki men Alilang bat ki yarap ye ki don kam
Ipara bakin man. Jisu ye yepi. Mi nagajaga shomsi. Ale. Oblayun kerku yepi kini ki balawan. Idang donte. Iba oblayu lakta. Nas ngautu ka Bapin ay laga jong ka jing ban yeng ban mare. Yano pidon kam. Ndai mo pidon kam yu Jisu kini kami. Kita pidon kam yu ta. Alisa. Jinkmen